Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh. Te mynta nga don hangne na ka bynta jong phi, ha kaban pynshai na ka bynta jong phi ki paralok, ki paradoh, ki parasnam baroh, kiba hap ban wan sha ïew sha hat, kiba hap ban wan siew wan pet, kiba hap ban wan thied ïa ki jaiñ ki nep jong ki khun ki kti jong phi. Te paralok, lyngba kane ka video nga kwah ban pynshai sha phi iwei pa iwei kiba ju wan sha ki ïew ki hat, ba mynta ka por ka dei ka por ba ha ïew baroh baroh ki kwah, ki donkam ban wan sha ïew namar ka jingdonkam ki jong ki. Khamtam ba ki kmie ki kpa ki tip ïa ka jingdonkam jong ki khun bad ki kwah ruh ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun. Te dei na kata ka daw ba ha kine ki bnai jan baroh hi ki nongkyndong lane kiba don ha khapsor ki ju poi bha sha ïew. Hynrei kaei kaba donkam pat ba phi dei ban leh? Na ka liang jong nga, nga sngew ban don hangne ban ïathuh bad ban pynshai sha phi baroh ki paralok. Myn ha kine ki taïew, namar naduh kine ki taïew kiba la dep, ka jingbun briew ha ki ïew ki hat ka la dei kaba haduh katta katta. Te ka la don ruh ka jingsngewsih mo, namar ba ki kmie ki kpa kiba wan ïalam ïa ki khun jong ki kiba dang rit hapoh 10 snem lane hapoh 12 snem ruh kumjuh, ki bym pat tip ïa ka lynti ban ïaid. Hynrei ki la shah ïeh noh ha la ki jong ki kmie ki kpa da ki jingbakla ki jong ki. Te kane ka dei ka jingpynshai ka jong nga sha phi ki paralok baroh. Lada phi wan ïalam ïa ki khun ki kti sha ïew, namar ba ka jingbun briew, lada phi pyllait ïa ki khun jong phi, ka mut ba lada kin bakla lynti noh ban ïaid, lane ha ka jingkhim briew kin ym lah shuh ban bud ïa phi, te kin sa jah bad kin sa poi ruh sha ka jingïam lynñiar bad kan pynlong ruh ïa ki khun jong phi ba kin sngewsih. Te na kata ka daw nga shna ïa kane ka video mynta ba ngan pashat sha phi ban ai jingmut ba lada phi wan ïalam ïa ki khun ki kti sha ki ïew ki hat, hooid, kam lah lait hi ba phin wan ïalam ïa kata, namar ba phi donkam ban pynthied jaiñ pynthied nep, ban wan ïalam ïa ki, ban pynphong ban pynthew ïa ki. Te hynrei sngewbha pat ban phikir bha ïa la ki jong ki khun. Namar na ka liang jong ngi kiba don ha ïew, ngi ju ïohi ïa ka jingïam jong ki khyllung shapoh ïew. Mynshem snem ruh ka la jia kane ba i don iwei i khyllung iba la ïam, i la lynñiar, te ngi la bat noh, te haduh ba ngi la kylli ïa ka jaka shong jaka sah ka jong i bad i la ïathuh. Hynrei kumba katto katne minit mo, kumba 20, 25 minit, la wan noh i kmie jong i. Te ka long kaei kaei pat kaba ma ïoh lehse kan don ka por kaba ym lah biang, namar ngim lah ban tip hapoh jylla Meghalaya jong ngi ki don shibun ki briew kiba na kawei kawei ka jylla ruh. Balei nga sa ong kumta? Ba ka don ka jingma lada ngi ïeh ïa ki khun. Namar wat ki briew kiba la heh la san pyrthei mynta ki dang jah. Shisien ba la jah, ka khubor kaba mih ka dei beit ka khubor ka jingsngewsih. Khamtam katno lei ïa ki khyllung bapli ki bym pat don bor. Lada ki jah ha ki ïew ki hat, katno ka jingtieng, katno ka jingma, katno ka jingsyier. Te na kata ka daw ba nga kwah ban ong sha phi ba haba phi wan ïalam ïa ki khun sha ïew, sngewbha ban da btien bha. Lane lada phi pynïaid ïa ki ruh, pynïaid na khmat bad phin bud ma phi nadien, phin ïohi shano ki ïaid, shano ki phai. Lada ïa lade phi ïaid na khmat bad ki khun jong phi kin ïaid nadien, lada don ki briew kiba kah noh tang iwei lane arngut ruh, kin ym ïohi shuh ïa phi shano phi ïaid. Te ka mut ki la bakla lynti noh, ka la pynlong noh ïa ki ba kin jah ha ki ïew ki hat. Ym dei tang hapoh Shillong, hynrei ha baroh hi ki ïew. Namar mynta ka por tlang bun ha kino kino ki ïew ruh ki bun briew beit. Namar ka jingdonkam jong ki briew ban wan sha ki ïew ki hat na ka bynta ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. Te mynshem taïew ruh nga dang ïoh ïa ka khubor kaba pynkyndit mo ïa nga. La don iwei i kong iba shong dukan, i la wan mareh wut wut sha nga ban ïathuh ba wan wut hangtei don iwei i khyllung iba ïam, iba ong ba la jah i mei. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih lada ka long ha kane ka rukom. Hynrei na ka liang jong nga, nga la mareh pynstet bad nga la leit ban peit itai i khyllung, nga la kylli itai i khyllung. Bad itai i khyllung i la ong ïa nga, leit buh noh ïa nga sha stand. Te nga ong, phi tip ne em ka stand jong phi ka don shaei? I ong, nga tip. Te ynda nga la kylli nga ong, ka don haei te ka stand jong phi? Hynrei i ong, ha stand sumo. Te kane ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ngin leit buh ïa ki ruh, ngin leit buh ha kano ka rukom. Bad ngim kwah hi ruh ban leit buh, namar balei? Lada tang shu bakla kan don pat kano kano ka jingma mo. Te na ka liang jong ngi hi, lada don ki khyllung kiba shah ïeh, ngi bat beit ha la jong. Namar ngi don ha ka riang surok, te ka mut ba lada ki don ki kmie ki kpa kiba wan wad, ka mut ka suk. Sngewbha ban ïa share lem sha ki paralok ki jong phi, sha ki longkmie, ki longkpa jong ka Bri u Hynñiewtrep, khnang ba kan lait kano kano ka jingsngewsih. Namar ba ki khyllung hi shisien ba ki jah ha kino kino ki jaka, khamtam lei kito ki khyllung kiba phi wan ïalam teng teng sha ïew, ka mut kin ym tip ban phai shaei shaei ruh. Da ki ïam da ki lynñiar pynban dang don kiba ïarap. Hynrei ïoh lehse ki shu ïaid shane shatai ka dei kaba ma. Kin poi sha ki jaka ba don ki briew kiba man, ki briew kiba na kiwei kiwei ki jylla, ngi ju tip ba ki ju rah bor ïa ki khyllung ki khynnah, ka mut kan don jingma shibun. Te nga ngeit skhem ba lyngba kane ka video kan long ka jingpynkynmaw ïa phi ki paralok baroh ba phin nang lah ban pynphriang ïa kane ka video, bad ka long ruh ka kum ka jingai jingmut haba phi wan sha ki ïew ha kine ki taïew ki ban wan. Te sngewbha ban da phikir bha ïa la ki jong ki khun ki kti. Bad lada ka long kaba lah, ka mut ba ha kine ki taïew, ha kine ki bnai kiba dei ki taïew kiba bun briew ha ki ïew, ka bha ba phin ym wan ïalam ïa ki khun ki kti jong phi lada kam dei ka kam kaba shah eh. Lada ka dei ka kam kaba phi hap ban ïalam te ym banse ïa kata. Te tang kumne hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh, nga ngeit ba ma phi iwei pa iwei phin shim khia ïa kane khnang ba kan lait ban don kano kano ka jingjia kaba lah ban pynsngewsih lane kaba lah ban ktah ïa ka mynsiem jongno jongno. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa nang ïashem pat ha kiwei ki video kiba ngan nang pynshai ha baroh ki liang. Khublei shibun.